Ka jingjia kaba pynpar ñiakhriat bad ka bym pat ju ïohsngew koit ba ka kmie kan die bad khaïi met ïa la ka jong ka khun. Kane ka jingjia ba sngewsih pam ka la jia ïa kawei ka khynnah ba dang 5 snem ka rta, ha kaba ka la shah die bad shah pynïap ha uwei u runar hadien ba u la dep ban bat bor ïa ka. La kha ïa ka Kamari Holland ha ka 23 tarik u November 2016 ha Columbus, Georgia, da ka kmie jong ka ka kyrteng ka Christy Sipple bad u kpa jong ka u Corey Holland. Baroh ki tip ïa kane ka khynnah ba ka long ka khynnah kaba tipsngi bad kaba ïeit khyllung bha. Bad la ithuh ruh ba u kpa jong ka u Corey Holland u ïeit thep mynsiem bha ïa ka namar ka dei ka khun marwei. La ithuh ruh ba kane ka khynnah ka sah bad u kpa jong ka lem bad u para u kpa jong ka. Bad ha kawei ka por ki la leit kai sha Alabama Columbus sha ïing ka kmie jong ka. Bad dei ha kawei ka step ha u bnai December jong u snem 2021 ba u kpa jong ka Kamari um don ha ïing. Bad ka kmie jong ka, ka Christy Sipple, ka la phone ïa ki pulit bad ïathuh ba ka khun jong ka kaba dang 5 snem ka rta ka la jah na ïing. Bad ka la ïathuh ruh ba ha ka por ba ka la khie ka la ïohi ïa ka jingkhang ba ka la plie. Ki pulit ha kaba ïadei bad kane ka jingjah jong kane ka khynnah ki la pyrshang ban wad bad ki la sdang ruh ban lap ksai ïa uwei u briew uba la tip kyrteng kum u Jeremy Williams. Ki pulit ki la ïathuh ruh ba ki la leit ban khara ïa ka ïing ka sem jong u bad ki la lap pynban ïa ka met ïap jong ka Kamari. Hadien ka jingtohkit la lap ruh ïa ki dak ki shin ha ka met jong kane ka khynnah bad la suba ba kane ka khynnah ka la shah bat bor bad shah pynïap. Ki pulit ki la suba ruh ba u Jeremy u la rah bor ïa ka Kamari na ka ïing sah jong ka bad u la ïalam ïa ka sha ïing jong u. Bad la ïathuh ruh ba une u runar u la don teng ki case kiba rim namar ka jingthombor ïa ki khynnah. Ka jingshah pynïap jong ka Kamari ka la pynkdit lut ïa baroh ki marjan marpa bad kiba ha ïing ha sem. Ka jingtohkit ïa u Jeremy ka la ïaid shakhmat bad ki pulit ki la lyngngoh kumno u ïoh ban rung shapoh ïing bad rah bor ïa ka Kamari. Hynrei ïa ka kam pap kam sang ym lah ban buhrieh. Ki pulit hadien ka jingtohkit bniah ki la lap ksai ba ka kmie jong ka, ka Christy Sipple, 35 snem ka rta, ka don bynta ban pynïap ïa la ka jong ka khun. Ha ka jingtohkit la lap ruh ba ka Christy ka don ka jingïadei kaba la slem bha bad u Jeremy Williams. Bad ka Christy ka la die ïa ka khun la jong ha une u runar. Shuh shuh kaba kham sngew shyrkhei ha kane ka jingjia ka long ba ka Christy Sipple ka la die bad aiti ha u Jeremy ba un leh katba mon ïa kane ka khynnah. Bad ki tyllong khubor ki la ïathuh ruh ba u Jeremy Williams u la bat bor shuwa ïa ka Kamari bad u sa pynïap hadien. Ïa kine baroh arngut ki runar la kem noh bad kine baroh arngut ki la shah pynngat shibun tylli ki case kum ka jingkhaïi ïa ki khynnah, jingpynïap briew bad kiwei kiwei.